Kani kediga bati CTV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Haka khat lai trik unai tung arajar arpo, ka khat sau pra college mairang, kala syemi karai ban iForm offline yaki samla pulie, ki bakwa ban yo jaka pulie nakani ka college, badru an pedang yaki online form, tang lara ki khana kila ban le yakni ka jing tha jongki bor pania jongka college yakni ka rai la shem hadin ka jing lang ka long hapdeng u principal ka khatsau pra college ka KSU Mairang Circle bat ka HANM Northwest Khasi Hills ki noilam jogini ki artli ki sang bhalang ha ka jing kran ka bati CTV kle tho ka college kala pentep ekni ka rai namar ba kala depan phashan ki form bat ki prospectus bat ki wi jing don kam shwa ba ka emboss kan penpenai ka result kat ba nakaleng sarkar pat kadang penmi ek hukum hadin shu sakawai pat ka daw ba ka college kala rai ban iForm offline kalong bikin no hikai kini alat ni selok ba khana kumlu banjiet iki subject namar babun na ki khana haki shnong nong kendong ki jet kulmar wat ek subject ba kim kot bor ban pulie bat kane bun sen ka bo jing e hi yaki samla pulie ha kane ki sngi na kaleng principal jong ka khat sau pra college uba boldness el nong kenthop ru ya president ka HANM Northwest Khasi Hills uba Bobby Basayomot bat u general secretary jong ka KSU Mairang Circle haring kat ka jingsa kilang jong ki khot bat kat tu kat ni ki samla pulie kila pulie ka jaka sakti ka blashna kerpang da ki kho kabala buru kawai na ki jing pen kre bania dai ka jing saprang ka jing pang COVID-19 ha ka ba ki samla pulie kin yo lat ban sat ki kiti hashwa wikin rong shapo ka phalau jong ka college ha ba ki wan ban shemi ki form Yentep la non play school la non play class tang bang la pen kre ya ka bang ide bela kumno awi de ba ki student ki jungi nagalang ka khatapra college ila long ready haka bang ila shemi ke lat kenti ilat jeda kumno ban penduna ya ka jing separate jong ni knyang jing pan COVID-19 ki sang bhalang tidak nani por nagalang jong presiden ke HANM rengkal ke tim jong i angka ki noket kam jong ka KSU Mairang Circle angkat bat pi ki tim ki member bora angka gini student jong i ke wedon hani por ki ba lawan sekmat ha kalian jong jing pas jong ki wala ki de ki kena nang gendong andre ka jing minat jong ki kalawan ra iso ba internet iso betiang parani por kum koine ki la jeda ya ni covid ngila sna ya kini fra i jong ki kmat ya kini ki jaka tekti kemudian lasai ke sini kena ki ban wan wat edition hangi darung na ni lain kin haban tekti rade la sna si poteli ki jaka tekti jadi siapa yang kena hapo jong ni ka college la don lagi jong jaka tekti dari bandung sapo dan kamban sakti shwa tenang ta itu ki barung na tika main entrance station nang beda ang tu ngin sim pengkrek da gini ki jaka tekti daka ndeng la pengkrek da gini ki sanitizer aga bakin haban sanitize ya ki kiti jong ki kenang ba wah ban yo ka jing da no ni yang jengpan ini anak ba ni pakai ya nah pakai ya anak ni ban kum kalap jing catak tipu ke ka saya play ini karun ni play mo ka sa ini ka apa-apa Adian bangila syong ni ke meeting rangkat bat principal jong ka khatsau pra college rangkat bat ki KSU kila idan rangkat te ngila adab ban syong ni meeting bat kila syem da kawai ka sur bat kawai kara ba nakaleng ka college du kan penbiang ki form bat ki bala ban online bakin lek bakin sule online ru ki pelat aga joko por bat aga joko por ru na po college ru kina langi kita ki form kata ka jeng ong jong ka sarkar ru kila ko ngolang bat aga bede bat ka nakalang ka college ru kila pania lang habede bat kita ki form ka
nakaliang jong ka meeting ka bangila ekran menne kibun ki jinglot jingsap jong ka college su ka dan la ka jong ka jinglot jingsap kamtam magane ka por jong ka ne ka khlam ka balami le shibun ki jinglot jong ki nakaliang ka college su baki habban penmi itai bailot jong ki mo te kila peni lot kita ki jingkhen jing dia hangi ki seng balang perkhoi kila peni ba kila don kita ki jinglot labanta basnai kini ki jaka ban saikti labanta ban bu kita ki hand sanitizer to hadin nang ta labanta ba kumno ban ai jingmot kita ki student kino ki student kilong intelligent akai ka subject no kilong nyap akano ka subject kin pen batai lot nakaleng jong ki ba fi pendap da kata ka subject khanang ba pindale sikmat pinim don jing thut aka puli puti jong ki kum kita ki baro kila don te plus nang ta saka by friend ka jong ki kala kila penilot nadong sadong ya kata ka bailot ban hadin jong kata nia syong nia simlang iwe rai nakaleng jong ni mensua nakaleng jong ka college ka jo sim arspa tengka tenrai mentapat halyang bangiwan bangin kerpat nomor bakadon natat kani ka klam menta te lese ki pajba kin sim jinge bikin sew kita ka arspa tengka andai hadin bangila yesu thulang pat nakaleng ka kesiu kelabu sendon ka jingtho te nakaleng jong ni lawan banyakran te nakaleng principal ila pediang bad ila penherno kata ka dor saka siswa sanpho kaleng ka sarkar hi kadang sudah penmi ya ka order dang kini kisngi ba boro ki de benle da ka online ye ki form andre shwa bakan penmi ye ki online pat klade ben pha shwa ya ka order siki college boro ba kimde benle print show ye ki prospectus kimde benle print show ye ki form khnang ba ki numlut show ye bisa andre ka sarkar pat ka kamle ye kata kasu penmi be direct da ka order ba ki de benle online te kata pat kan kata ki college kamtam ki private college kiba pelut hi nakamat lajong ya ka bailot baisap abang kwa bang nong ya ka education department klade ben frame lupa siapa kan pa kan ko order klade ben frame lupa klade ben tuat jingmut kan ni ki bobun balang klade ben tuat jingmut klade ben pan jingmut ato siapa ngin le ya kan ni kai ka benta ka ba yo le se ki sem jinge klade ben tuat kumbang onga menta mo ko order ka bami na ka sarkar ka lang kesan ba fide ben le online ngan suai nuksanga online kinong kondong popli sei kin le online tang ka internet facilities kim podon te hato nei kin le online lara kiwan siki town area menta kiwan siki town area social distancing happen biang te katu ko por labanta ka admission sei kila ban pen biang kata ka social distancing to angpi popli ki be katu khamtam kumngi yang ne le play frabaje ndebuje la control no bakan khang no kayo kan lese kibarna nang kondong kinwan sane kala chim ko poriki kan sam jinge kan te kumbang ong no menne mo ka order na kaleng ka sarkar la da jen kan lawan sa siki college boro bakim de ben friend ni kita ki prospector lane ki flag advertisement ki jongki te plus nang ta ki form mo kim de ben friend namar ba ka sarkar kala plan lupa bakan ai free na po ka online tengah tharai din kala long gen kam ndai na kaleng ka sarkar kala long late hi dala de te da mentapat ka chipmi kesan ne kata ka order kan samjing e kalong ke bas tonat ba na kaleng jong i principal la pen penjusor no ya kata ka dor jong ka prospectus markopor ibu ka arspan ka mentai la pen jusur no ha sispa sanpho ka nomor ba nakaleng jongi keseng kalawan ikran ba kumjuru kalawan bu jing tho habai dei ba education nomor ba kumani kapor ngi ba boro kibrio ki kendo ya kejinge kamtam ba kendo ini kunyang covid-19 hajigsha nakaleng jongi keseng so bandong ba ka sarkari ka ale kamsuki habai dei ba kani kapor nomor ba kumno sendat kapor ba sinmi karzon kinchi bu no ya kata kalong kai ka bakta nomor ba kum bengin pai no kum ki principal ba per college ne kum ki school ki belabo ik tai prospectus ki ni brat sei